kulai phi barok ki parlok ki bape ye ning video ban apni sobha phi share YouTube channel chana gede gede ke portalang bat ha ke portalang nio I babun ki bru ke ba ye tho shong kurim ni ke ba ye tho dan buram de ha ke jing tho shong kurim ni don kam ya kita jing rwai ya tho de la da don apring jong phi ki parlok ki bakwa ya ban phashna kerpang ya jing rwai ya tho shong kurim pila ban WhatsApp hagini number bang labu ha po description bat ha to screen ru pila ban yoi de ha kum kido ki jing ruai pi kwa ban phashna na gam ta ki tho shong kurim bu chong pi pila ban pik yang ini nuksa bang labu de ki don arjak ki jing ruai da pi kwa kido ki ba pi pila ban shat ki bangi la ban ong ba ki de couple song ki ba pendon kam ha kapor ba shat shenrang bat ka kenthe de kini kidong ba kham slow de kidon pat ki we na gam ta ban yeshat to kidong ki jing ruai ki ba hit de pila ban pik yang ini nuksa bang la ai kam ki sentuh ki wapu hak perwa yosukupan piki arbu upo ha du lahek jutne